Kohimen koparabayid hautrai Jesu Christ. Kasaindur ruble kalong bangin iait rengkat badu badngin tre yaki kam jangu. Bangin long kiba seizo ha kaba im rengkat badu. Nius ngo naka jing puli naka kitab Genesis kumno u Abraham ula angnut badu kon jangu unyo ia katenga naka kur ka jai jung. Bad ladangi pule baro keneka story jong jingjia kumno u Eliezer u Shakri jong u Abraham u la late wat katenga nakabinda u Isaac bad kumno ka jingduwai jong u kala zeizo yakaba u la duwai kala zeizo haka dakashin haba ka Rebecca kala kongu yakaba u la duwai haka matu blai ka mono blai ka saindur jong blai ka urlong haga jingim changi lada ngiyait barabor rengkat badu dakaba kongo yawu lese ben kongo yautrai kadonbon ki jingele haga jingim changi banle ya kamon jango bale kalong kaba e haga jingim changi ngishem jingsuk lese kalong kaba suk yangi banle kadbangis ngautanad banle henre ban kongo bad ban yait rengkat badu uble badu Jesu kalangkaba e nagabinda jangi namarngi don hapo jangi eka jinglong ubriyo ka jingkwa babun jai jangi ban pindu ya kita ki jingkwa but ban yele persha kita ki jingkwa but kumjuru ke jingkwa ka parte saudong jangi kalangkaba e nagabinda bungut henre lada ngistang banle but ngi pinroy iya kata ka jingid uble hapo jangi ngin kalalong ki baseizo but ngistang banyoi kawai hadin kawai pat ha ke jingja ha ke jingem jangi kan ya rendi kat kum kata ka saindur ke jango balai yus ngo shapanga jingkot jango Jesu ya u Matthews but kumbang itip u Matthews ulong unong karang kajana hapadeng giju ke kain po ya ke nong karang kajana namar ki kain ya ki balang nompop bashir kaita but hangni ladang ipet Hapadeng kadar ngot ki apostol kabau Jesu la jid mano barispatam ilaban nong udey u Matthews ulong u barispatam namar kajaib kam kaba ulale bad u Matthews ula jid ya ka jingkot jangu Jesu haba ula jid bad ula kongu ya ka jingkot jangu Jesu ulong ru ubriyu katkum ka jimbe janga parte ula dunong palat namar ladangi peit ya ki vepat ki apostol na padeng jongi apostol kumba Henryu hinyingut kilong nongtong doka donru kiba unong tu wei banangda donru kiba leno e ki kai khalau but kita ki briyu bahro kimde rispatan hakata ka dur kilong nombela Henry Matthews pat ulang barispatam haba ula jidi ya Jesu but ula rai ban kongo yaw Jesu ula du nong shibun katkum ga jingke injanga parte lese la dade mangiru ngin nong kamindoy ayu ban bud yaw Jesu ubaduk haba pilom barispa lada kalam kaspa kumno pilaban im haga jingim jampi lada pi bud yaw Jesu pinyo ayu kaya ke jimman doy ban bud yaw Jesu lese ki bastat ki lese ki parlo ki bastat kinjin dala kran hau ha kene ka dor pi shim ya ga jingarai ka babi tam ha ga jingem chambi tenteng ha ka jingem jangiro habade kabinda jungu Jesu ni haban shim kum kene ga jingarai ka babij katkum ga jimbe janga parte kalong ka ba mendoi ban roisted ha kaspa kalamper pishim ke lindi ayu don bon gibru ki lindi shim ya ke lindi ka bakindriang ban roisted haga jingem janki namar don bon gibru ki kain ya ke jimmi ka ba kongsan final result kalong ka ba kongsan compare pelayat ya ke lindi ayu kumno pela poisha kata kerdan kibru kim jepet lese don bon gibru ke shim kum ke ne ke lindi bad ki le kum ki ni ki kam pojai lese kaba kishong menda haga jingim jangi kaba kiyang menda haga jingim jangi kibri ki buram yaki
Henry ka jingim bala late kalong ka lindi jingim ka bas new tam haga jingim jangki. Ki briule se ki aro yaka kata ka kerdan ka ba kiyo I. Kane ka de ka jinglong jangka perte. Henry ujisu kot yangi persha ya kane ka jinglong jangka perte. Ladang ikwa balong ke baroy haga jingim jangi. Ngi ha ban jid ya ka lindi ka ba kambun ki brio kim nushu ben yaid. Kalindi ka ba ujisu upeni hangi kalong kalindi duna ba ki brio ki yaid. Duna ba ki brio ki jid. Shisin la jid kalong kalindi ka ba seiso tam. Henry ka jing start janga parte kam ya rap yangi ban jid ya kane kalindi namar ka jing start parte ka ong hangi kam mendoy ban em kumne ban kam mendoy ban budi au jisu kam mendoy ban long rio bale kam mendoy ban im ya ka jingim ka bajanai pay saudong mano ba job barabor kide ki brio ki ba shim ya ka kabu na ka parte omde ki brio ki ba koloi ban ino namar ka jimbud ukris ka ba mod ka jingkongo ya ka monjongo bale ka ba mod ka don ka jingdu nom palat ha ka parte but ki brio kim tre ban pediang ya kata ka jingdu nong namar ki ting namar ka jingim baro ka wei ki pensyong nongerem ha lor ka spa ka peu ha lor ka nam ka burom ha lor ki kerdan bad ka kerdan ka bau jisu ai lese bon ki brio kam yo iya kane namar ka shitam ban yo I ya ka kerdan bad ka burom ka ba ujisu ai hangi lese baro shi jingim jangi nginum yo ya kane ka kerdan lese ngi haban im baduk baro shi jingim batang habakot ka jingim ngilaban sautu hoid kanjin dala bashi bon ban bud ya ujisu ban ya kane ke baro ka ba pens ngo bhayangi bon gi bru kimyo porshu ban penkala kata ka jingarai chomki haba kot ka jingim naga daga daw haba Matthew sula yosngo ya ka sur jongo jisu unnum kain kano ka jingdu nong ula bot na marula yo ya ka jing start ha ka ju ka por ha ka jingim jongu ban kongo ya ka jingor jongo bale kane kalonga jingar ko kaba Matthew ula yo pediang ha ka jingim jongu ula yo ka jing start ban sautu kloy kalonga jimmen doy kalonga ba min doy yanga ban kongo yaw jisu minda bad kane ka jimmen doy kan roy shushu ha ka jingim bad ula mi naka kam jongu ula ino ya ka spa baro bad ula kalalong nombu jongu kris ko himmen ko para ha ka jingim kristan jongi kane kalonga lindi kaba ngi ha ban shim kaba bon gi brio kim nod ban yai kibam nod ban pedeang kibam nod ban em namar ka parte ka kring palat yangi ka parte ka krop palat yangi ka parte ka tinju palat yangi ha kata ka dur bangi kelalong kiba jan matla ha ka jingim jangi kane ka de ka daw bun ki bruyu ki jid ban im ha ka pop bat ka jing snabha janga parte na ka banya ka ba im ya ka jingim bariyo bale jingim bakoit bad kim don shu satya ya ka Jingshlur ban kentai ya ki baro bakang yangi ya ki ban longi nombo jongo kris u Matthews bakoit u challenge yangi u kop yangi vei pai vei khato pidon ne em ya ka Jingshlur ban shim ya ka jingrai batimai lese pi ke bas ngap yanga pidon bon ke jinge hakama jampi lese pilong ke ba it palad ya kaspa pi laban lang ke ba it palad ya ka jings nga ba janga parte lese pilong ke ba pensyong nongrim ya ka jingim jampi baro kawe ha ka jingtip jampi ha ka buram ka ba pedang yo na kibriu henry khato pidon ne em ya ka Jingshlur ban shim ya ka jingrai batimai balle ya ka mon jango bale tang hangdo pin kalalang kibriu ki batimai tang hakata ka jingrai jampi pila ban yomad ya ka buram jango bale ya ka bor jango bale bat ka jimpin yard bastat jango jisu ha ka jingim jampi kumba yomad u Matthews u jisu ong ya u Matthews
pi bastat ban to ya ka jingken jingdia jangaspa ka peu henre nang ne shakamat ngan perlong epi ubato ya ka jingim mensiem kaban ya rabon ngot bad na ka jingnang jingstat ban to ban ken bun ge ke baro ula stang ban ken ya ka jing kordor jang ka baneng badula to badula penbriang da kata ka jing stat ko himmen ko para lese ujisu ukot yangi bun sin kumne lese ujisu yard harud kiying jampi bun sin lese ujisu wan shangi haki jaka tre jongi da ka bakot ale bud yanga lese ngile kumban klam yusno ya kata ka jingkot lese ngile mille lese ngi ong ap shua lese ngi snow jaitu lese ngi lemle kumba klut bam yusno kenre u Matthews u ong yangi pet ya jisu bud ya u kalonga jimmentoy jisu be id karko kardo yangi pensle yangi bangin dupla ban shashkore ga jinkot jame ban le ya ka mon jame knamba ngindup long ki bakarau hakakti jame bangin long gisob bakam seizo ban ya ka ba minda haga jingim perlong yangi ki bashlor basngau tu bat champang baka jinkot jame kalong ka bakam kordor haga jingim jangi en ya ro ya utrai Jesus Christ Jinam la jinam amen.